Aku beli pergi perlok KBI ke jengah. Sajusen ngabdang supaya biar buat jangan dengan challenge ni lengba jangan dengan video ke batamai ke ba ngawan rais pun tak kasih. Kini ke video kalau kini ke video jengam tak kasih kalau sepang jong ke jinglong perlok ke bahasa Syahr ni ke kata ke psychology dan dia jong kata ke perlok ke bahasa Syahr. Ngan keli pia ke wegi keli. Lada mentah ke meet. Tip kumnu kumnu. Kidulu dia ke baro hakai jimi. Kalau bandai ke nam ke burom, kalau bandai ke jingkot ke jingkhia, kalau bandai ke spa ke pau ke jompi. Kat nungut ki briu, ki ba pi khot ba ki dei ki parlok jompi, ki banang reply ya ke call, lani ya ke message ke jompi. Bonsen ngilap ya ke ni ba ha ke por ke bangi kentu ya ke jingge ha ke jingge bonsen ka phone jong ki pro jing ka long silent. Ka psychology ka ong ni ba ka jingge ka batang shisngi kala man pempau ya kata ka dur ka ba sha jong unu perlok ban ya ka ba kata ka jingkman kamla ban pempau da ki pau dali kisna namar unu ula ban yeng hajan jipi da ka jing jipi ka dab da ka jing suk da ka jingman Henry dona ki ban yeng hajan jampi la da kata ka jinging jongki ka dei ka jing IT ki jongki bangin sangat tho sha ya ka ni jing kai ngani tho bia ka be jing jona Kisahnya kebi kepor, hakwe ke klau, kebaheba. Dan uwe ukulai sangla. Uta ukulai, utap dari jingman kumba long kivipat kimrat. Umare umaste, uya kemen uya sengapa. But saudang jo udan shibun ki perlok. Udan uwe perlok uba de umasi. Uni umasi ulong uba klaim ba. Ukot bro, kum no melong. Udan ya kata keren kebenar, but kino kimrat kihapan perkah arsin haswa bakin atak dan haswa bakin hirt ma ya uni umasi. Nanta udan ru ya operlok usnyang klau, uni usnyang klau ru ulong wastet. Udan ya keren kebenar, bar ulong uta umrat ubadan bah kata ganjing debat uni ukulai. Bursin umare nanta uwat jimbam hajan leni rengkat bar uta ukulai. Nanta udan seda uwe bat uperlok washalak. Uba jai bat kintin ju kilong kintin jali ju bat utau long umur siang ta kulai samla uperkat ba udon bok shisha namar ba udon kerhai ki perlokat shaba ulej yapshu kata kalong gaji perkat jong uta ukulai samla namar chaturu udon perlok hangniru udon perlok tiha ke gajan mit kat ba udang yakai jengai nalaki jong ki perlaju bat ulah kendu ya ke jingjia ke bas ngosi ba Kansan kat ba orang yai kai kumta one away ukla. Klem kanu warning one uta ukla but attack ya uta ukulai. Uta ukulai persyang man mare Henry namar ba uta ukla wa hajan umla syu panile ba uta ukla. Hak bak hadu uta ukulai ulap ladi ba don ha kitersim bat kibiniat jong uta ukla. Kensan hak kata por uta ukla uta sebak nang ninar rendang jong uta ukulai. Uta ukulai bapeli ulah persyang tang ban yale ban lai na kita kikti na kita tersim bat na kita kibiniat jong uta ukla ukenjat ya kikti hangta hamadan Henry suki paski usngot hoba umlashu kata ka jingring jing penhirman sim jong kanang tlot bat kanang tlot bat hakum kata ka por jong kata ka jingele jong upet sharom shanang yo don kino ki perlok jong kiban yarab yu ukmi Syakadiang ukmi syakamon ukmi syanang ukmi syakandau hakata por uyoi yo tei hapling jong klau yo tei umasi kensan hakata por kawan no kata ka jingkemen namar uyo iya la ujong uperlok uta umasi usyang haklau Henry uta umasi ulek kumno ubure ila de hak pedang jong kita klau ubure ya kata rang kemenap jong hapling jong kita kidi uang kiperlok junga Uyoi sedau utei usnyang klau. Uwat jimbam hablan jong kata keti. Uyo biang ye kata jingkerman. Henry tang kato ni por uta usnyang ula bure e kle jong hapo jong kata keti ule menle kumbam yoi. Perlu. Uta umur siang masyalak utaru don kata kesin. Henry utaru uphaidin. Uta umur siang uring mensim jajai pat uphaidin. Uklempet siya kata ke jingele jong uta kulai. Paro kawe ke klau long jar. Uta ukulai samla uskot ho ya ke ke ma bha kata ki perlok ke bayar hebat uman laki por hakapor jong ta ke jingkemen jong ki jana jar hapteng jong ta ki jing haki por jong jing bat ki jing jar bat suki pasuki hakapor
kabor jung ubara sang matlot pat suki basuki ustang ban kinyo hakata por ula stang ban khabar ila ke jong ikman man IT no ila ke jong GM hau ta wala namar bo sang thu bom la shi manile Henry kansan ke bajia hata por napdeng jong ta khlau kami ka we ka serniu pa domba kawan ban yale yau ta wala kata ka serniu utau dei uksau teman kamet jong kadap da kidak mong imat ba ulai le bon tri gitma menshua kakmat jong shiliang kolong matla kakjat jong kadeko usyo jong lali namar bola temen umlong umrat buklain do hablang jong kata hem Henry jo artin henda perkat ia taka jema uren sit lade bar udai na kamat jong utau kala la korho da jingpang la lempat ia utau uksau temen hangta hamada ka play ka snam kala bandai ka snam jong uta ukla ne ka snam jong uta uksau ka play hangta hamada Henry kataru uta uksau unam kenyo unang dai nang dai hakamat jong uta ukla what happened jong ta ka jing pang ka bashir kheba unang ele kadu haga jing bam la shuban sha uta ukla ula pelait no ya to kulai bat ula pet no sha khala kata ka khalau sajesin kra kanja no char but uta ukulai ula lagi haga kalimat ba kata ka jing kanja no char don ke ki ba phala ka ba ji hangta kansan uta masih ba he reng umi no na ka jing sarong nap jang jong kata ka khalau bat umare ube ya to khala ukthong ya to khala batang hading katun por wan payo don bok si tu kla din da don hang ne jan ngate nganda dung yu udak ni kereng ke nam ke jonga uta us nyang roh ta por umi bat u la mare hadin jong ta masih umare nan din jong ta masih hadin katun por yu ibo ta masih don pai urwa pao shish don bok si tu kla utu kla te don bok si meneda da debo don hang ni te nganda dung yu dak ni kereng ke jonga mene ngamuk nunwan tambakat banangawan ngai ula pet masyakala nang ta wan usata umur siang upendem ya kikli badwong ani mane te ngai marsen i tu jingile jome nga mare wor syaklau ngamut banwat ya ki perlo man yo ya ki jingrap Henry ladangan don hang ni hajan te ngan pungkut sya tu kala barok kensan ta por kilong ke baslur barok kidan la kejong ke jingi tu kana ban ya tu Henry tang uwe bas ngam cara tapor utau long uksau temen uklam ang tang shikentin ru baniyat ho yake ke bajia hakan dong usyong padu jilia ila kas ya la ka majungu kepada pensau haplan jong kata jingile but utau kala umju yada ilade umju yat ho yake we ke ek balajia nomor baro kelio i lupa ya kakam hakakentin jong psychology kadon ka wega kentin ka bagi khot ka social exchange theory kani kalong kata ka jinglong jong unu bru but kata ka jingi dei kadang ne sa namar ba kidang don ya kata ka mutual benefits dani kata ka jingyo nong mar arliang kala bandai ka pisa kala bandai ka nam ka burom kala bandai ka jingya muja kala bandai kanu ka connection ka jing sngot nat kadba baro arliang kidang don ya kata jing mentoy kata jing de jing kadang scam bat kadang net Henry jiayu ladang hap dang jong jing siu lada kata jing IT jing kalong ka bakongsan hangta kata jing yeng hajan jupi kan long ke aka ka ba ki haban siu bat jing bun ka jing de ki jano suki bat di namar kata kadao kejinjia ka basang si ka pau ya ka dur basisya jong unu ban ya ka bagat ka jingkmen kamla ban pau na ki hop tekist om namar ba ki bru ki kala kan san Henry namar ba ka por jong ka jinge ka wengno ya ki ki ba ni shule menle hawai hagi por bangin tak dari jingkmen ila ke man shupen le menle bangin long perlo Henry lada kata ka jinge ka wan kita ka jingle menle ki jano sagawe ka kitin ka bagi khot ka crisis loyalty barok kiba kemen ya kata ke jinjab jampi ki congratulate ipi hakapor ba job Henry duna kiban krishan ipi hakapor ba kedon hakon jong jishto kani kalong ka jinge her peng jong unong krishan ba uperlok ubasisha ka jinge mane tho ipi kadon laga jong gorukom kunu ban tes ya kanu ka jinge de ka jingdu no ka kam jampi pio ya jingpang ka bakam ka jingkendu ya ka jing hakaliang jong kapisa
hakaliang yong jong ka yok kot kimi hakum gani ke benta kumno ki phone jong phi jong ki parot jong phi ki long silent but jong phi ro kalong kumjo don ki biru ki baju call phi man la ka sngi ki baju text phi man la ka sngi kansan ki jano om na mar ba phi la kala handre na mar ba ka jimen to jong phi nak ta jong ki kaduna bat nang ta udon uwe uperlok uba phimju ki nanti menom ubam ju hala ubam ju phi uba phimju shim kerpang uta uperlok uge trelang bat phi klem kalung no ji kumta man ta kamet wat kali ye ka jinggali mano kiban itna ninga ban kali lale mano kiban umsnam namar junga bat khaba khongsan mano nagda jono ngarung an umsnam namar omju thau ye ki perlok daki plengja ani daki selfie ani daki kintin jali jo henry da ka jinghisha ba hakapor makhilmat mapikendo ya ka jinga mano kiban ying rengkat kan mau ya kani mau ukulai umsha lamut maniap namar kajing atak jong do kala henry umut banyak namar ba umut namar ba unget ba udon kerhai ki perlok ki bandron kal ya bando umut banyak namar ba uperkhat ba kita ki khamar ki ba pho samar khe kilong ki dong ki ba khoi pinsalap ya kani jinsha ba bonsin ki perlok ki ba halatam kilang penengkong ki banja hakapor ba kindo ya jinge henry ki perlok ki ba jajar ki scam but ki IT ya la ka jong ka GM nak bentar jong pi ngin second do pi ka pi video that haro for bye bye stay safe